Jisu kat ya dia bu pa yo men sim ba koi. Bu ai pi pen yo di na u. Ba men ta fil yo di fis ngodap fis ngodan ke jing pen slek fis ngodon she da ka bor teng fil anang ban kren teng fil anang ban duai teng fil anang si siamo ban duai ron da ki bapang mi sitam. Kasi pinang bantang ban duai jing ai ngu la semesarong. Ani bio ban polis dang o filas ngotof filas ngonang. Pi klet no ba men shop him nang ni ai de. Dia belai belai fi taka mana dia belai belai fi taka wai fi to kupu belong ke ketian wai fi ne ke belong men sem ba ko tapi skoro spa kata ke jim men sem tapi sedang men klet no mau dia belai kata ada belai msim la penem ya fi msim la ada belai msim la ip ya kita kinoi kai ke bedai biang ada belai msim la ipm ya ke ketian ba dia men sem ba ko ya ke jing champang ya kata ke jing tip ya kata ke jing start and film dani ini. Jadi kita awak juklet ya ke kapa pipis dah. Angani ke por ke mentang akwa ban pulin na ke Deuteronomy kalau nang bepra ke khat bakat wei. Teswa bangan pulin ai kublai shepi wei baro haga kerteng u Jesus Christ ngadap dari jinsuk jinsuk mani pisha. Pi it you try but pi snap ke ktien ke jong blai but tang ki nong snap ngai pi deru ki nong le ke ktien ke jong blai. U blai msungo baha tang kita ki nong snap msungo baha tang kita ki ba kan radio na ki ba atrai u usngo baha ya kita ki ba skor ke ktien but ki ba le ke ktien ke jong. Tang ngai try kui pi ne ke sni pulin ke ktien jong blai. Heading ang ne gong ka jing maham banom klet yo blai. Kong ne tu sumar iladi bayo men klet yu try bu blai jong me da ka ba khlem da sumar ye ki hukum jong u ba de ki jing bishar jong u ba de ki an jong u ye ki bangala hukum ye me ga ne sngi bayo anda melala ban bam bat melak kedang ban melatau ki ying ki babha ban me shongsa aki bahaba ki leroi ki masi jong me ba ki lang berat jong me ban melaman bon ki rupa bat ka ksiar jong me bat ba melaman bon barok kat ba medon ti hadin kata ka donut jong me kada snow crow ban men klet yu try bo blai jong me belawan lamno eme negeri Egypt na kata ka ying ke jinglong marau blai lam ye me lang ba kata ka ri cloud ba crow bat ba iting hakaba ladon ki besen ba me ding ba ki nyang lartham bat ka ba rang rengkiang hakaba dan uba penmi te ka ye me na mau shamok ublab sa ya me kata ka riklau da ka mana ya ka baki kpa jong me kim ju tip ba yo penrit ya me bat ba yo tenju ya me knang ken ban le bha ya me ha ka ba kut jong me bat ba me ong hala ka donut ka bor jong hi ba ka bor ka ti jong klapen yo ikani ka spa nei temen ken mau you try bo blai jong me namar long ma uken uba ai bor ya me ban yo kaspa bo yo open scam ya laga jutang ya ka bolo smai ki pa jong me kumba ha ni sngi tikan long lada menom klet jendu you try bo blai jong me ba men bot hadien ki wei pat ki blai ban shakri ki ban mani ru ki ngapla persya ya phi ha ka ni sngi ba phin ya jot no da hisha kumta kita ki jet men riu ki ba utrai open jot no ashwa jong phi kumta ken phiru phin ya jot no namar ba phim sim kongu ya ka tien utrai uba blai jong phi kani ka tien kawan me da ka ba shai kani ka tien kawan be na blai ba blai jukren da ka bari ukren me da ka ba shai da phile kumne kan long be kumne da phile kumne kan ja be kumta ba ka tien jong blai ka da maham lupa bu blai la ong be pet mo kani ka jing maham ka jing maham bo blai utip ya kani ka wai bo briu ulong be ubaklet bi kam tam anda habo la bit la biang anda la riuspa anda la dap kata ka thiar ke jong u anda la show pau ka jing em ke jong u utra udah maham lupa iya kata ka jinglong jong ubriu namar utip bo ubriu ulong ubaklet bi baru maham ki kon Israel lang ni ong ba kan sapoi ka por ya ka ba pin sa bam pin sa kadang pin tau gieng gi ba pin jong sa aki bat pin se roi masi blang jopi kita ter siar rupa kandap kan slay bat ta wang ba hadien nang ta anda filarius pa kamen sim jong pi kan ngau krau baru wang kumno bat men klet you try bo blai jong me belawan lam no eme negeri Egypt
Tading ta bun sien kan ka kren yang ngi ki bala ngai. Bun sien onda bangi ngila ngai onda ngilayo ya ka jing penem ngi klet no apat. Bau de ublay bala pen yang ngi. De ublay bala pelat ngi na ka pop, de ublay bala le bahangi, ublay bala isnai ngi ki nang pop. Bon sien dang ila yo jing penem ngi stang ban kren pat ye ki breu ki bampat yo jing penem ngi kren ben ye ki ngi kho ngi khao ye ki ngi rkhe ben ye ki ngi klep no bay man shwa am ye la ding ngi long kum ta hi kum ju man shwa i khampalat ban ye kita ublay ong da fil ayo ka jing penem da fil ayo shai ka ki jing kar khu ki bakin jam sim ha ka jim ka jong fi anda fil abet fil abiang fil dap da ka ktin fil shlai shisha fil ba mi ka ktin fil dap ma fil ayo ita ka beneng ru de fil ayo lu te ki ke ong bat hadin nang ta fi klet pat kum no ba pi long man shwa kum no ublay la le ba ka jim ka jong fi tadi kita anda layo jing penem dan yelor ni pat kam ki wei layo jing penem dan keren ben ki wei layo jing penem dan yo ben ni ki bapap ni kam tam da yo de ki babatam ni klet no ki jing sedang ke jongi ni klet ya ki ngilong men shwa tadi kita kwa ban ong fi ni ki ski game de ban klet ya ki ngilong shwa men shwa ya di namar anda gila dap ngila biang dah bangila shlei kata ke jilok men sim jongi ngi mudur bet bangi nang hi ngi tip hi komo bleu ong ma kita ki breu kin ong kadi ka bor jonga hi ka bor ka ti jonga punyo ani ka spa hoi ani ka kran e bukan jado ande ka kran ni pi ka bukan jam sin pi smo pi tip kat ni pi nang kat ni em pi yo jing champang hi pi yo ka jing sto kat ni tin ka jong blei pi ong kadi ka ti ka jonga ni ka jingla ka jonga ka punyo inga ka ni ka spa kan mau blay am udah bitar bam dei ma pi ba penyo iki baro bangi ko maki breu ngi dei bitang ke ngi dei tang kata ka depe ong Abraham ngilong tang kata ka dau bertha bo blay utep ngilong tang ka dau bertha ngi mlong ru am la blay mshim la persat men sim ngi na mla ban em lalu jisu mshim la yap ka ding penang ngi na mla ban yo ka jing penem lalu jisu mshim la penjau la ka snam ka jung ngi yo ka jing ma ka jing sai ngi na ka ki pop ki jongi ngi mlong ru am klem u blay Henry mentah bala long ni yo bangi kum sengo sarong yo kum bangi ong ngila bet ngila biang ngila sengo riu bleng ngila sengo riu hok sengo la dia la tip top ki wei ki Brunei ba kelas dah kam tam ngam keren kita ki mampat nge kam tam ki bala yo ki jing penem treng ta kwa ban won ya pil ne ban maham ya pi kum bo blei maham you know ye ki kon Israel banda ba ki kila poi sekari kanan yo ba ki klet no ya ke jingle ke jong blai tadeng ta pi tangan de blai ba ai ba mi pi wa ai pi ke ta mana man la gaski kumbu ai ki kon Israel ta mana ke jing bam je ki angel ong ke tien ke jong blai ya ke bakim pat ju i menom noi ke ba kim pat ju tep iru blai wa ai ke jing bam benangi ke ki kon Israel ga riklau wa ai piru ke tien ke jong blai ke bakim pat ju tep meno ya ke bakim pat ju asgo meno ta fi sham ini ke tien pi kemen fi yo i ne ke tien i fi shakalong jinga ku i pi pila yo i ke de tien pi sliang men shwa pi pat yo men sim ko u blai wa yo men sim ko kalong ko magi kon Israel ki ya kata ke jaka ka baterkong kata ke jaka ka bamdan u blai ka it om mau shamok arliang ba kami ka na to mau shamok ya ka baki yo bandi u jisu ka ya la de bu pa yo men sim ko bu ai pi pen yo di na u ba mentah fil yo di fis ngodap fis ngodan ke jing pen slek fis ngodon she de ka bor teng fil anang ban kren teng fil anang ban duai teng fil anang si siamo ban duai ron ta ki bapang mi sitam la si pinang ban tang ban duai jing ai ngo la smo sarong ni bi yo ban pulis dang o vila smo to vila smo nang pi klet no ba men shop him nang ni ai de de blai bla ai fi ta ka mana de blai bla ai fi ta ka wa ai fi ta ku bolong ka tien wa ai fi ne ka bolong men sem ba ko Mamta fi ngurus pa kata ke jim men sim. Ba pista man klet no mau de blay bale e kata. La do blame sim la penem ya fi film sim la im. La blame sim la IP ya kita ki no kai ki bede biang. La do blame sim la IPM ya ka tien ba de men sim ba ko ya ka jing champang ya kata ka jing tip ya kata ka jing start em film dani ai de. Takde kita wa juklet ya ka e ka ba pipis dang. Wa juklet ya kata ka ba nengkong ga jong fi fin kan mau. Na e fis dang. Bala ke egi ba pi long man shwa ba kum no blay la long i pi menta ta ka daw ba bikin mau ya kata pi sno tho o blay la kar ku palat fi ba fen sngo yo blay ba fen sngo hi sha ya ke egi ba try la le ga jim jong fi ba de nda fi pe iki wei fi snai kala fi pe iki wei fi i sha
mo ya kata jing do na ya ka fi ban dwai na fi la slok iki fi la ban le ki como blei la kerkui pi ngangai pi blei kerkui pi do mentam de bu syukur kui blei tan blei wan lam ino ke jim jong fi wan lam ki breu tan dem to ki ba ki aglong jing kerkui jim fi de ma ki ai kam fi de ma ki bla kerkui fi mala da ka de ka kam bagen do ne la de kata ke jing kerkui bagen jaman sim de blei ba pa ai ki breu do ke jim jong fi tra wat ju song sarong ba dong ba ngala song kra man ta ba ngala dan ni ki ba ro ba blei la maham yo ba como blei penjat ki Egypt ya bo blei penjat ita ki breu ki besong crown mar song bla dap let tadin tang akhran ni kaju iskajo bo blei ha singi ka bakhat do jisu ngam itu if lek na nga pi ki batri bomman ki kita ki bla yalap kita bla itu lop kita ki ba be ki ksoi kita ki breu bla le ki kamba on ki lek na nga na mar ngam itu if pi ki batri bomman pila yo le ki hinrei pila snow crown pila snow bit pila snow biang pi snow shisha ba pi yo hi na le di pila dang no ban idolize la ne ban thao blei thao ha ga jing em ge jong pi ban pelong blei thao no yala de banga tadeng tau try ong ko mangala penjat ki Egypt pe yong an penjat ya pi kom jo ba ga ne ga de ga ka ktien ga jing maham ya kita ki balanget blei ker khoi fi ni ga por ma stunat amang yo so ktien ge jong blei ktien jo blei kam de ga ba shyo bitang mit man la ga por York dan teng ban kthai gi jur kthang mo gi Kerala nani kita gi so ngang tamba kim dei pagi ba pniap ba pinot ban bam ka bahai ka met gi jong phi rebon ki bri kim justana ban bam gi jing bam gi ba kthang namar ba ka ba kthang gi bon sin am kam das ngotna tdeng tam teng thiap ban bam ru mo ba kthang balong mi jing maham i phi ya ka ba kan bah ka ta man sim gi jong phi ngai ni ka sngi ngai du so ngang ngi phi ngai shadow to shur Kerala bak thang bam la ka bam mo ngai khndiet ngam ju ai ru man la ga sngi ai teng i phi bam ba kan long gi jing ker khu i phi and duai ka ni ka por bu blai ker khu in duai try ni ka por ngai ngo me magar khu gi jong ki bre gi jong me try be gi nom klet coconut gi jing sedang gi jong ki la ga de ka ba kin jado ne ka ba kin jaman sim kedua yang kerku tra jisu ni kon jame bikin penrit bikin aingo ade ma me bula kan tiu de me bula pen em ade me ko tra bula le ba ga jim jo ki kilong kom ne ki long man ta philong kom ne ko philong kadai tang da ga jing le ga jong blai de ma u shi sha ken phya ban kan ma yu tra bo blai jong phi na mar long ma u ken bo ai bor ya phi ban yo ga spa la ga de ga ba ken jado ne ga spa ga ba ken jaman sim de ma u bula ai bor phi dengan sang duai bo blai ai bor phi pinum klet u blai Finum klet ya jing stang jong phi fin ya shakri da jing penret ila dia khamat jong trai blai gar khu ya teng jong jisu amen ba amen pran gar khu fi no ai bor fi ya penret ila dia ne kan mau be ya jing stang jong phi ha kan mau gi bri le bahar ga jing jong phi ju klet ki pran gar khu se shamela shai blai ta ko bram ju amen